Kublai pi barok ngi pediang sngobhai pi syakatup kubor menta ke janmit. Para syua bengin pai syaki hubor ki babnya ngin pet syua kimat bakongsan. Ya peliu jingmut Menteri Rang Badu keri Narendra Modi bat ki Agnivir ki badang syak thongkam temai. Penlong jenyalang ke Election Commission bat barok ki sengsain pertai Hanong ba Delhi ban yamir jengmut lang bat ban peni yaka remote voting machine. Ka Central Election Committee jong keseng kan sapen benar yaki kertong ha katayo ke banwan ong unong yalam barang ba keseng BJP uba Alexander L. Heg. Bat penlong rally ka Voice of the People's Party penpau ya kan nongrem bat kimat trekam na kebentar ki election ha ka jela. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ulo ong ba ka jingdon ya ki sipai ki batip ya ki kor ki bor ka juk ka bementa kalong ka benta ka bakongsan hapo ki kenhon sipai keri ban wanra ya ka rukom trekam ka bathmai bat khamtam ki jinge ki bami na ka cyber. Ulo ong ba ka ne ka juk jong ki samla menta khamtam ha ka ne ka liang kalong ka jingerap ka bab kraw bat kumta ka agnivir kalong ka benta ka bakongsan ha ka kenhon sipai ha ki por ki banwan. Modi ula penpau ya ha ka jingyalang jong ka kenhon ka beningkong jong ki agnivir ka balas dang ya ka jing ai jing hikai jong ki lingba ka jingyalang. Ula ong ba ka New India kan penthamai ya ka jingklan bat ki rukom trekam ki bathamai ha ka kenhon sipai na ka benta ban penlong ya ki atma nirbhar. Ka jingalang balak hot penlong da ke Election Commission ban yamir jingmut lang bat ban peni ya ka remote voting machine ka long Hanong ba Delhi. Ki President ki Shongkonor bat ki General Secretary jong baro ki kenhon sengsain perthai kenthop ya ki hot ka Technical Expert Committee kila idon lang ha kane ka jingalang. Kene ke Election Commission kala terwa ban wanra ya ka remote voting na kabenta ki nong song snong jong ki brio ki badon syaki wei pat ki jilla ban penon kam ya ka multi constituency electronic voting machine ka ban wanra ya ka jingbet jingbiang ha ka rukom trekam ki EVM. Kene ka jingpen trekam ya ki EVM kan la ban penyat hadu nyo po artli ki constituency tang na ka wei ka polling booth. Lada la ban pentrekam ya kene ka benta kan long ka jingerap na ka benta ki nong song snong ki bab kinria jaka. Unong yalam kaseng BJP uba Alexander lalu hek ula kentho persya ya ke NPP halor ke jingkeno bakala penon kam bakala ya ki skim jong ka sarkar barki program beper na ka benta ke jingmento jong ki kertong jongka. Uni unong yalam ke BJP ula penpau ya ka jingsngau bitar persya iki nong yalam ke NPP kenthop yo Menteri Rang Ba Ukwangrat ke sangma halor ke jingmang ya ka ambulance hapo ka Chief Minister Special Development Fund ya ka bala ple da mauhi lembat ukertong ke NPP uba Rocky Hek ha penthor umkra constituency. Uba hek ulo ong ba kani kamde ka jingpen ken ya ki kendon hinrei kan pendu jingshania ya ki patba. Ulo ong ba ya ka ambulans lamang lingba ka skim sarkar bat omday na ka skim jong kaseng NPP. Habay day baka thup kerteng jong ki kertong na ka benta ke election MLA utay unong yalam ka BJP ula kersyan halor ka jingpen slam da ka boong baka seng kan haban bishar benia shwa. Yo ki don kinu ki basya keno don kti hakikam sniu ne kinu ki jingken tho ya ki kertong. Uloong baka Central Election Committee jong kaseng kan sapin mena ya ki kertong hakatayo ka banwan. Government scheme, it has to go through the government or through the local representative of that particular whatever constituencies. BJP, whenever they are doing, they are organized party. They don't take exactly any decisions. When we see the candidates where we are going to announce officially, and to see also they should not have any criminal records. They should have no allegations against the candidate where it will have the adverse effect to the BJP party. Hadu sanwut ki MLA ket penyaso syaka seng United Democratic Party ha ka khat pratarik menta ubnai. Ya kene layat hu do president ka seng UDP uba medba lingdo.
Haba penpau hakilat pathai kubor uba lingdo uloong baka seng kan penyeng yaki kertong haki weipat ki khatsan teli ki constituency bat yakathup ka balai jeng ki kertong on sa penmenasyen. Ulai thu baka seng kan yaj bet halor ki matrekam bat shen on sa pelat yaka. Hadu minta ka UDP kala depan pelat yaki arteli ki thup jong ki lai pusau ngut ki kertong. The third list will be most likely day after tomorrow. Day after tomorrow. How many are you expecting that there's some number of candidates? I can't say right now because still election is yet to see. The last time also we said there are about 5 candidates, out of which only 2 we could announce. So As I of can't now, say. Right now. how many seats are able to? We have already announced 34 seats. Yeah. How many seats you have already identified candidates? We have identified almost another 15 seats. Ka Election Commission kalaweng no ya ka jingpen rung kerteng ya ka Garo National Council ha ka bau Chief Electoral Officer uba FR Kharkungor uloong ba ka GNC kala syaweng no na ka daw ka jingbam biang ban IT ya ki kot kisla. Henry ka Voice of the People Party ka day ka way na kiseng ha ka jilla ka badang syupen rung kerteng thamai. Kum kaseng ka badang thamai ka VPP kan sayo ya la ka jong ka syap. Kumban syupen ken mau ka VPP kala pelat ya ka thup kerteng ka beningkong mention snem jong ki khat saw ngut ki kertong. So, new political party, you have this VPP, the Voice of People's Party. So, they are newly registered. And GNC has been deregistered because of that failure to, to submit certain documents. So, these are the 2 new developments. So, for VP? No, they have not been issued as a symbol. They are a newly registered party. So, Election Commission has a number of free symbols. So, I think that is something which they will have to, take up with the Election Commission. Haba penken mau ya ka jingnot sinyang jongki nong ya ki lait do jarjar kaseng United Democratic Party menta kasngi kala penkup buram palat ya sanpusan ngut ki nong tray mon ngobha. Watla kaseng ka yok priang palat ya lai spak teli ki application henry kaseng ka rai ban penkup buram tang ya arspak tam ki nong yarap mon ngobha. Kibala no senyang shisha na kabenta kaseng. Haba ajing kren shikin nong pathai kubor uba Paul Lingdo ubalong working president ka UDP uloong ba kane ka program la penlong kum shibenta ban penkup buram yakitu kinong tray jong kaseng kibala kun na kabenta ka Hill State Movement ban yo ano la ka jong ka jilla. U president ka UDP uba Medba Lingdo ula IT yakitiar sa kenmau kishol ringkat kisong pisa kabasan hajar tingka syakin nong yarap mon ngobha. Volunteers who fought for a separate state. Most of them, fortunately, are still around. And today, we could felicitate around 50 to 55 of them. The rest who could not attend today's program will be felicitated by the party in due course. Kaseng Voice of the People Party mentagas ngi kala penlong ya karali ha polo. U President Kaseng uba Arden M Basaya Moj bat kiwei ki nong yalam jong Kaseng kila pensyai halor ka nong rem bat ki mat rekam jong Kaseng. U nong mikmat na ka not shilong uba Adelbert nong rom ubala nok kam dangshen kumud khot jong ka yeng dor bar thau an mentagas ngi ula penyeso no yala di bat ka VPP. Haga juga por kaseng kala pelat ru ia ka thup kerteng ka baningkong jong ki khat sangut ki kertong ki banyak kun haga election ka banwan. Mentapat ngin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong. Ka jingshit kalong khatsan point iway degree Celsius bat ka jing kriat kalong lai degree Celsius. Ka jing ngem ka haw kalong henreu pusaw na kashispa menstep bat prapunyo na kashispa janmin. Kala bandon ka jing hap slap ka bamalu mala hakikat tu kat niki benta ha shilong. Sa shisin part ni penken mau pi ba ya ka ni ka khubor jengi phila ban pe
haka ju hi kapor haka YouTube channel bat rup hila ban page haki khubor ba man lakasngi haka Facebook, Twitter bat Instagram jong ka DD News Shillong. Shwaban poi shaka bukut jong ka khubor ngine pet biang sa shisien yakimat bakongsan. Ya peliu jingmut Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi baki Agnivir ki badang syak thongkam kemat. Penlong jingalang ke Election Commission bat barok ki sengsan perthai Hanong ba Delhi ban Yamir jingmut lang bat ban pen i yak remote voting machine. Ka Central Election Committee jong kaseng kan sapin benai ketong ha katayo ka banwan ong unong yalam barang ba kaseng BJP uba Alexander L. Haig. Bat penlong rally ka Voice of the People's Party penpau ya ka nongrem bat kimat trekam na kabenta ke election ha ka jela. Te paralok kap tu ngila poi sya ka bukut jong kathup khubor jongi menta ka janmit hadu banginde syambiang bat phi la syai kasngi khublei phi baro. Cold waves can be dangerous for locals of mountainous areas, though they are used to cold weather. The biggest threats are hypothermia, frostbite, and swelling in the lungs.